vaksin jam ban khanglat ya kajing sapriang kajing pang tuberculosis haka jella bat hakari India borok away ke state tuberculosis cell jongga jella haka ar pusau trek luber arja arpun riu kala palaj pat ba ya ke benta ba ar jongka 100 days campaign haka jing lang kablalong ha parking lot jongga Shillong municipal board mar persya ke State Bank of India. Ya kadi kejing lap la plat pat ba do menteri jong ketanat ke kot ke khia uba wailat miki shilla ha kejing don lang ke Dr. JS Momen DHS MI kum ke sembut kongsan ke Dr. AJ Renja Assistant Program Officer ke Dr. Nila E Kharsano lambat kiwi habai jing kran ha kadi kejing lang menteri sarkar uloong ba kejing don kejing pang TV kadi kejing le ka ba kraw ya ke jella bat kari hi henry dan jing artatien ba shisen kasngi anla ban rating khong ya ka ling ba kejing trai lang bat kipat ba nong song snong laga klem ke jing ya trailang ke jongpi kemdai ke besuk ya ke sorkar lani ya ki doctors bengin sumari pi ngidon kam ya ke jing ya trailang ke jongpi namar bat kini ki tu TB cases ro don ki bala sedang ya ke treatment tang baki jano kitip lada pi follow ya ke treatment hapo ndru benai pila ban pure lani ban penjano ya ketu ke jingpang tambah lada pi no shiteng por kakala no sya ke MDR lada kakala sya ke MDR then kata ke jing sumar ke hap teng na kan riu benai na sya ka system lani system shiteng taka kata syok tena kata kadau nga appeal ya ki pai ba jong state ban test yelade nanta ban shim ya ke jing sumar ban hooi ki skill tho ndai ke basuk e phiro ki don hi ki jing yarap na kaliang jom ke government ngi yarap ka financial assistant na ka sarkar kumba sanspash benai if I'm not wrong 500 a month 1000 shi benai ki yarap ya gitu ki TB patient pada kejo ko poro ngi appeal ya kini ki riu shimet mo ki ba gidon ketu ka niksha mitra ba phila ban shim shim ya uwei ke jing ba kle ya uwei TB patient ban yarap ya ban yo ki jing bam ki ba nutritional food namar udon kam namar kitip ba ke TB ka kta ya ke immunity teng idon kam ya ki jing bam ki ba biang ki ba klain ki ban klain ya ka immunity tengah apil ro ya ki riu shimet ki badon ya kata kalat ki ba ublai ulak terku tengah singobha bakin wan syakman ban kersan lang ya ki patient nang bakin la ban yo ya kejingera habatin pej bahagi ki shop plus F ka plus F hakabam bangi bam dunaki eki batte ye kamet Namar kata habat thiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus F ka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong commissionerate of food safety